khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongñiah kali kamai ba pynïeng ïa ki kali hajan ka them Ïew Mawlong ha ka jingïakren bad u Nongsaiñ Hima ki la ïathuh ïa ki jingshem ka jong ki ha kaba ïadei bad ka surok ba ïaid lyngba na them Ïew Mawlong kaba dei ruh ka jaka ba shong ba sah ki Harijan. Na ka liang jong ki ki la ong ba ka sorkar ka la dei ban pynkynriah beit mardor ïa kitei ki briew kiba shong ha katei ka jaka namar ka long ka jaka kaba khapngiah bad ka long ruh ka jaka ka bym shngaiñ ïa kiba ïaid ba ïeng. Nalor kata ki la ong ruh ba kim sngew ïahap bad ki jingdawa ki Harijan bad ki la pynpaw ba lada ka sorkar ka ai shisha ïa ki jingdawa ki jong ki ka dei ruh ban ai lang ïa ki Khasi kiba duk. Ha kaba ïadei bad ka jingkhang ban ïaid na katei ka jaka ki la ong ba ka la wanrah shibun ka jingeh ïa ki namar kim biang shuh ka kamai ka kajih ym kumba ka long ha ki por ba mynshuwa. Mynshuwa tang ngim pat ïoh ning sta no ngi suk bha ngi ïaid nangne. Long suk te ka block ka duna ka duna. Te mynta pat ngi hap phai nangne sing shi nangne ngi phai nangne na chuh sing chuh. Te long ka ktah ngi ba kamai nangne. Mynta jaka ba ngin mih nangne ngin leit shapoh. Ngin ïaid beit shapoh TB, TB Mawlai te. Te ngi la hap phai hap to nangne. Ka bus hap ïaid nangne. Te ka la ktah bha kine ki khang kine ka motor kine surok ne. Ktah bha. Em ki kim shah re ki ong katba dang don kine ka case te ngim long ngim shah ban ïaid. Ngi kyrpad ki sorkar lada ka kham bha kin lada ki lah ban pynkynriah noh. Long ngi ruh ngi kylluid te ka leit ka wan. Suk ka leit ka wan. Ngi kamai ruh long ngi kham ïoh kham lait na ka block. Mynta pat te ngi hap ïaid nangne na chuh shi na chuh na chuh shi chuh shi block ka lain ne chuh shi chuh ka. Jar jaka ba ngin ïoh ar trip lai trip shi sngi ruh tang ar trip la kut. Te mynta sngi ngi wan lai trip la kut ruh sngi. Te ka long ka sorkar lada ka ngi kyrpad ngi sorkar lada ka lah ban weng noh ïa kane kine nangne long kan kham bha ïa ngi. Ba ngi ïaid ngi ïeng ne ka don jingma ngi. Shu sngap ngi te kam shu ïahap ïa re. Kam shu ïahap ïa re ïa kata kumno kin dawa mo. Namar ka sorkar ruh ka la pynbiang da ïa kine ki nongtrei kine ki briew jong ka la pynbiang. Te kito ba ka jingbiang jong ka ka jingong ban weng ïa kine pynriat dei tang kito kiba sah beaiñ. Ym dei re kito ki nongtrei te ki la ai li jaka jong ki la ai ïa ban sah. Ki la ai jaka sah ki la ïoh la pynkhreh jaka sah. Hynrei ba kine kim treh ban mih nangne te na kaei ka daw. Ki don kaei kaei. Hynrei ba bun hei ki mih kynrum kynram de beit hangne. Naduh mynshuwa hi ki mih hangne kynrum kynram. Ba kynmaw nga te dei katu kaba ïakhih paidbah tu ba ïashoh katu ki driver bus katu ka la dei ka last test ba sa khang ta kine. Hynrei kiwei kiwei pat kiba bun da wan phah shna mabai hangte ruh. Nga kynmaw mynshuwa wei khynnah wan phah shna mabai hangte. Wan shim ïa mabai la jong shah shoh. Mai tu shna mabai. Ban weng noh ïa kine long ka kham bha shibun te long ngi ka leit ka wan ngin shngaiñ. Ngin bad kawei ta ban pyllait noh tat kine surok phi ban ngin suk ka leit ka wan. Ka jingshem jong ngi te ka la block palat. Man i bym sham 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 te ka don jingsuk jong ngi. Ngi la wan nangtei ngi ïeng ngi ïaid nangne shatei ngi lait ki nangne shatei. La lait ka block. Hynrei naduh ba khang ïa kane ka lynti ngi la jynjar bha mynta. Ka block kawei nalor kata ki passenger ki la duna ban wan. Ngi shem jingeh kata ka. Te Mynta ngi ïoh saw trip san trip hynriew trip kumte nang ïoh nang leit wut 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 wut. Kloi. Hynrei mynta te lai trip shi sngi la kham duna shuh te. Ban ïa mynshuwa. Kata te hooid ngi kwah ba kin weng noh syndon ïa ki nangtei. Ba ngin ïa kham suk ngi ki paidbah ba leit ba wan baroh. Kata te kham suk dei hi. Hynrei long ki ai em ki sorkar ki ïing ki sah kitei. Ym dei ba kin demand haduh katta ba kin hap pynbiang ma ki na shalong. Kata kan. Pynbiang kumta te ïa ngi ba duk ba suk ngi ba kamai kali hap pynbiang lang. Long kata. Kata te ngin hap pyrkhat kane kata lada ka la leh sha kumta te ngin hap pyrkhat lang ngi ba sa hi peit de de. Kata kan passenger la jynjar kin ju wan shane balei ba la kyllaiñ ka rukom ïaid ka block shi kynta kynta hap shong. Kim wan shuh te. Mynsiem hap thep ki tiar. Haba ki briew wan ïew wan hat kumto thep tiar ni ar wi ar. Shu pynlang kito. Ani cha por ambassador hynñiew phra trip khyndai trip ni. Wut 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 nang ki blang bun passenger wan. Hynrei mynta te ki la thait, ki wan shong kali nangne ki ong kane ki kynta kynta bym por. Ta ka daw. Jinglong ngi ki duh wi, ngi ki briew ngi duh wi ngi hangne ngi ba pynïaid parking ba ka disturb ba duh wi. Ka long tang kam don one way shuh nangne shuh. Te ïa ba ïa kante. Te shu buh mynta hangne ruh ki demand ïa kata ka 200 square foot. Te na ka liang jong ngi duh wi ïa kata ka jingdemand jong ki ngim don jingbohkhor ïa kata mo. Ka shong ha ka government. Te at least ka government ka leh ba lada ka pynbiang ïa ki, ka dei ban pynbiang ïa ki baduk. Ki don ki baduk hangne ki duh, so Shillong ki duh. Ha? Kiba ïaid khlong ki stai ki duh. Ki don Khasi ki duh. Teng teng kiba khun spat. Ka dang shu ba ka lah ban ai ïa ki dei, ka dei ban ai lang ïa ki. Ka long kumta kan ba. Kata ka point da ïa ki. That is the point ïa ki. Actually, you have to take action ïa ki. Kum ngi ïa ki hangne ïa ki peit sa jingjynjar peit kumne peit. Kan mih ka bus, kan mih ka truck kumne. Jynjar ong ngi ruh. Ka la dok ka long one way nangne. Ka la pher ka ïa ki. Ngi ong at least ngi shu request ka ïa government ïa ki. Ba tang ba ka pynlait na tang ïa kane ïa ki. At least u leit u thep shano, ïa uni sha u thep shano shano ngam tip. We don't care about that. We care ba tang ïa kine ki kali la jong, ba kine ki briew la jong. Khasi. Teng teng kin ïaid khlung khynnah nangne ruh ïa ki sheptieng ruh ïa ki. Ki tim la ki sih ka sang ïa ki. Haduh kata bun nangne bun ju ïaid ïa ki. Tang mynsngi kumto hapoh ka 12 baje ki lut ban ïaid. Then after that, naduh 2 baje shaneng dei. Ym don ban ïaid shuh. Te at least kumta ngi government ka dei ban take action ka dei to. Ka dei ban shu ka jingeh u paidbah te. Mynta phin shu pynmih issue na mynta, oh, ba la dei ka election phin shu pynmih issue ong ba ngan khlieh noh ïa kane kan ïahap sha ngi to. Ha? Kam ïahap ka nonglong mynta ka dei ban shu ka. Ki buh security. What is the reason ngi duh phi? Kaei ka daw ba kin buh security ni sia mynta kum nga mynta ruh nga nang shu wan pynhap ka nga kit Godrej sha. Ha? Nga phah kit Godrej sha ïing. Kim shah ba ngan ïaid ma nga. Long balei tu Punjabi. Hi long no, the way tu Punjabi duh phi. Ha? He's the important person. Ha? Specialist. Peit mynta block kane ïa ki. Te ka daw phi la ïohi la jong sumar ïa ki ba. Ka mih ong ïa ki. Ka bha ba ka sorkar ka ban weng ïa kane. Hok. Khnang ba ngi ruh ki ba ri ngi ki ka ri Khasi ngi kan suk kan saiñ na mynta. Ba kan shong suk saiñ ngi.